Kani kadai All India Radio Shillong ka khubor an pulia phi di Mary nongkanti wa lang. Kimat ki ba kongsan jong ka khubor menta ka step. Shongshir ka jilap election ha Mizoram kat ba ka jela kala nangjan sya ka sngi let tap vote banjir ikinong mikmat thamai sya ka yeng darbar thawan ka jela. District Magistrate ka East Khasi Hills District ula pen kenau biang ikinong shong bakin kongo ika hukum jong ka yeng bishar ba khledo jong ka ri ha ka bai dei ba ka jing pen bethai pataka ha ka por lekmen Diwali. Kubur ka Sarkar India ban pediang ikila trekam ki bala ban penmi usok saw upan bat upiat habarok ki saw samai habarok ka wei ka ri. Lapan nong ia ka Mushroom Festival ha ka sien ka baningkong ha Shillong henin ka sngi. Ki khubor ki babnya ha Mizoram ka jinglap election na kabanta ka jingjit nong mikmat thamai sya ka yeng darbar thawan ka jela klathnam bhamanta kat ba ka jela kadang penkre ya ka jinglit tap vote ka bala bu an penlong ha ka ar phratek unai wing ki kirtong ba kinong elam jong ki seng san perthai ba pher ki bun kam ha ka balik khro vote na ka wei ka yeng sya ka wei pat ha baro ki constituency. Ha ka wei pat ka khubor u speaker jong ka yeng darbar thawan ka jela u hifei u badai na ka seng congress ula ai ka shiti no kam jong u ha u deputy speaker ka yeng u ar lal renoma but u hifei la ka seng congress banit pinya so ila di bat ka BJP. Habai kren kinong pathai khubor ha ka office trekam jong ka BJP ha Mizoram u hifei lo ong baun train na ka benta ka BJP bakan yo jingjob ha Mizoram ha ka jingjet nong mikmat thamai sya ka yeng darbar thawan ka jela. U District Magistrate East Khasi Hills District ula bathaya baro kinong shong baki deiban per king bha ya ki hukum bala penmi da ka yeng bishar ba khledo jong kari lani ka Supreme Court ha ka bai dei baka jingpen bathai pataka ha ka por lekmen Diwali. Gino ki ba penkhen ya ka te ka hukum kin yo ka saja ka bajur kat kum ki kindon an. Laban pen kemau biang hangni ba ka yeng bishar ba khledo jong kari ka la penmi hukum but I jingmit ban pen bethai pataka haki por lekmen kum ka Diwali tang arkanta kata tang hapading ka por prabaji men mit hadu ka por shipho baji men mit ka jingdi ki pataka ka dai tang haka hendriu bat ka nyutri unai wing na do ka por shipho baji men step. Menteri Jangkatanat Sains bat Teknologi ka Sarkar India u Dr. Harsh Vardhan hinden ka sing loong bakarukom ai dawai da ka jing syempang Ayurveda kalong ka badan kam hadu kata-kata ban penyo ya ka jing ko jingkhya ya baro. U Dr. Harsh Vardhan ula ong ya ka ni ha ka por ba ai jingkiran ha ka Ayurveda de ka balai ka bala penlong ha New Delhi. Menteri Sarkar lo ongru ba katanat ayush kala banya trelang bagi start puli wat banya ha ka bai dei bagi ken bat dawai khenang bandam la ban kan jo sha ka thong jong ka jingjob ha ka liang ka ko ka khia ha Meghalaya ka directorate jong ka ayush kala rakhe ka Ayurveda de ha Asian Confluence Shillong uba hek menteri katanat jong ka ko ka khia ka Sarkar Meghalaya ha ka jingkran jong ula banjur halor ka jingnon ka mi ki ken bat ha ka jing im jongi ka baman la ka sngi ulo ongru ba kalong ka badan kaman pen khlanya ka rukom ai dawai ken bat ha ka jela da ka ba penbet penbiang ya ka rukom sumar ha ka rukom ka bakham janai ka Sarkar India hnen ka si kala kubur bat pediang hikila trekam ban penthi kana ya ka jing penmi ya usok saw upiat bat uphan ha baro saw samoy ha baro ka wei keri klem da pen kiu ya ka dor. Lapan bena ya ka Operation Green ha ka mang tingka 8,000 khat phra 8,000 khat khandai ha ka bala mang sanspa klur tingka ban penbiang ya ka te ka jing thmu trekam. Ka menteri Jangkatanat Karkhana penmi Marbam ka Harsimrat Kaur badal ka ong bala la ban penmi ya ka te ka scheme hadin ka jingi phliu jingmat ka babnya bat baro ki ken hun ki baidon benta bat ki Karkhana penmi Marbam. Kalai thoru ba ka Sarkar India kala syem mikila trekam ki bajanai banyak kersan pisa limba ketika skim kenang ban kentiu ya ka jing penmi sok saw pan bat upiat ha barok ki saw ayam ha ka lengkeri. Ka menteri ki kambari ka India ka Sushma Swaraj kala kendo ya ka First Lady jong ka South Korea ka Kim Jong Suk ha New Delhi nen ka sngi. Ka Kim Jong Suk kalawan sa India banidon lang ha ka dipot sawa bat ka jingbo ya umaw nung rim bantay ka Queen Hur Memorial Park ka project rekam
kaba ha ka jila Uttar Pradesh. Hakawai ka khubor ke India ka South Korea kila soy ya ka soskular banya tris ngautho jingmut lang ha New Delhi nin ka sngi banya krishan lang ha ka jingtiu ya ka kam sports. Menteri Ketenat Sports jong ka Sarkar India Colonel Rajavardhan Rathore bat Menteri ka Sarkar South Korea uba pet ya ka sports bat ka jongok kai perthai udo jong Hwan kila ya soy lang ya ka ka soskular. Kani ka khubor ka wanshipi na ka All India Radio Shillong. Ka Mushroom Festival lane ka tamasa panmi ya ka yaw dated ka baningkong jong ka jila lapanlong ha All Saints Hall Shillong hanin ka sngi. Kamat padeng jong ka ka program ka long ka jing thong yaw tit ban penklan ya ka yo ka kon. Ha ka jing kren jong menteri ka kam rep kam riang jong ka Sarkar jila uba bantai dor lingdo ubala dan lang hinin ka sngi ulo ong ba ka Sarkar ka penslur ka jing thong tit da ka panmi ya ka Meghalaya Mushroom Mission. Kajing tumu ka pakongsan kalong ban shim kabu ya ka jing khlan jong ka jing permitted khanang ban kintiu ya ka yo ka kot ha ka jela kham tam ikinong rep kiba im jakpo na ka ni ka jat kam Menteri apan seluruh ikinong rep bakin wan berabor siki program ai jing hikai khanang bakin yo shu ikijing tip kiba kham banya banyo permi kham bon utit namar ba ya ki jat tit bala tip kerteng kumu oyster mushroom button mushroom bat u shiitake mushroom ka dor kan poi hadu san pho klur tingka hakisan snem ki banwan katnar ka bakhmi ikarep koryang ha Meghalaya kan penong ya ka kisan mela ni ka yau jeng kinong rep menta kasngi ha ka Integrated Agriculture Training Center IATC ka badan ha Hendro Mer Upper Shillong. Layo jing tip ba an play ketika yo kinong rep mentakasngi do menteri kam rep kam riang ka Sarkar Meghalaya uba bantai dor lingdo. Kum ka jing penklan ya ka Act East Policy ka Guwahati kan sayo ya ka jing penyaso lingsun bat ki hendru tali ki weipat kiri ki badan ha ka benta ba shathe jong ka dauba Asia bat ya kane an sedang penteri kam no nado ukala lingkot jong usnem ubanwan. Haba ajing kran ha ka way na ki program nin ka sngi ha Guwahati Menteri Ketenat Transport jong ka Sarkar Assam Chandra Mohan Patwari uloong ba an penher ki lingsun nakat lingsun borjar ban kit ikinong met nang wan shakin drotali kiri ki bashathi jong ka doba Asia ulai thuru ba latai ki jaka penyeng lingsun ki bathamai ha Guwahati ha ka jinglot jing sep ka balong 6000 arspa sau phulai klur tingka haka jo kapor ka World Bank kala penyo ram 6000 klur tingka ban penbet penbiang ya kilinti duriau na Assam. Ka Combined Annual Training kam Intergroup Competition ya ka bala penya da ka NCC Group Headquarters Shillong hapo ka jingkmi jong ka NCC Directorate ka than chate lammingi kala kot no ha umroi cantonment minsi ublay. Ketika program kablane hadu shipo sngi lenter kala sakhi ka jingwan ne shimta jong san spangur ki dikot ka NCC ka jing thmu ko pokong san bala penong ya ketika program kalong banyo jiet iki samla NCC ki ben let me khamat ya ka kanhon NCC na ka than chate lammingi ha ka Republic Day Camp ha New Delhi ha ukula lingkot 8000 khat khandai Major General Raju Chauhan, Additional Director, NCC Northeastern Region, ulalong ukongsan haka program ay kublay penway no ya ka jing kendo kidikot ke NCC ha umroy. Haka jing kren jung ula ay ka jing ro ya baro kinong shimenta, ba ula ay kublay kirpang ya ka kanhon NCC na Shillong kabala panya ya katay ka program. Ka National Service Scheme NSS Pre-Republic Day Parade Camp nakabenta ka than chatay lamingi jong ka India karang yat shat menta ha ka University of Science and Technology Meghalaya USTM. La play ka ha ka South Rik Unaiwing daw Deepak Kumar ubade Regional Director NSS ha kamar ka jing sakhilang jong PR Count Director nakatan Sports but Youth Welfare ka Sarkar Assam lembat kiway. Kato kani ka kubuar kelakut bakalawan shpina ka All India Radio Shillong. Sa shipuar kata ka puar prabaji, nginya sob ka Delhi Station na kabanta ka kubuar ka katian Hindi, ban penbut na ka kubuar paray nga ka puar pra katsan minin. Kani ka day ka All India Radio Shillong.